Ka Roman Fitness Gym, ka jika kilanmet ka babiang tam Hanongpo Riboy District, ka badonru ya ki international equipments ki bakentup ya ka sauna and steam bath, shower, lockers and functional area. Kadonru yak fitness program, group classes, bodybuilding, strength and conditioning, kettlebell workout, crossfit, animal flow, HIIT, powerlifting, but QA. Kailat yapi hakador kababit. Nakabanta ki jingtip babnya pun sheki number, nyo nriu saw iwe kendai not nriu nyo iwe not, but nyo not iwe kendai pra not sansan iwe ar. Ka Sengrang Ba jong ka Balang Catholic Umsning Parish ke Badang Hap po ka Zone 7 jong ka Shillong Archdiocese kala pli perda ya ka jingrakhe ya ka Jubilee Rupa lan ya ka jingdap ba arpsan snem jong ka Sengrang Ba Catholic Umsning Parish ha ka Balang Shnong ha paham ding siar ka bahap ha po ka Umsait Sning Sub District jong ka Umsning Parish la pli perda ya ka ne ka jingrakhe ha ka khatsau tarik menta ubnai ma char arpawai ha ka Balawan Banshim benta da kinong yalam jong ka ne ka Sengrang Ba Kinong yalam niam ki bakentup ya Ufada Robert Karmajau beri spiritual director jong ka Sengrang Ba, Ufada Tobias Karngap kenta beri parish priest ubalawan ban kentiu ya kalama ka Jubilee, nangta u Dr. Fabian Lengdo uba ajingkren ha ka no phaisngi, uba Jonas Chadap ubadi president jong ka Sengrang Ba Zone 7, unong mikmat cha district council na ka Mauhti constituency uba Charles Marngar, bat kiwi ki riurang ba jong ka Balang kumju kinong yalam niam batru kirunget jong ka Balang Catholic ki bedang hapo ka Balang Shnong paham dingsiar kentup ya kirunget na ka Umsning Sub District ka Umsait Sning Sub District ka Umran Sub District ka Sopdok Sub District bat ka 0 Point Sub District